Kublai bro sisi yang pernah sesuai pitch ni video kerja jadi Fernand Rani ngajulek ini video nak wik sing shkoi pat kaban IP ki report ki barit bat ki khubor ru hak bay day bat ni khunyan jingpang bengi tip pat ba ang tahu coronavirus ni COVID-19 kani kedai ka arp khondai trik jong banai balai arjar arpong masuhan panmap na pi ba jumle ban page ini video bahnen kesing ka arp fratring am shumla yo ban tap ya kanu video jing sang la persyang la ar lai teli teman re ni kedai bamla akyar ngam bansi ngahaban haban weng no ru ka dan wig video but nakadaw jing do jong kalait chani shagi than jongi but kadang wan hadu mentak sing ka arp khondai trik jong banai ma charjar arpong ti ngam bansi ngahaban weng no iti report kiba la upload nomor bakan numi hapsu bat kiba mentasngi ti henry ya kaba mentahi ka arp khondai trik kandai kat hadu ka khnai steng mentah jong kani kasingi ka arp khondai trik begini di report ki bangan nai nakaleng ke perthai bat kumjuru nani dari India bat kini ki jela ki ba jan ki jongi te ya kani ka wing aku ban penpau ke jing songu nam ta ki jing duai ki jopi jing isnei ki jopi ki bon plan jopi ki ba ki bla krishan da ki jing isnei ki jopi ki bon rukom bat ki bla pharu da dawai da betai jimpang jonga ibang ladan kini ar singi lai singi bladat but mentang ngamnele isu ngadan hakamet kebukot bekhya but ngayo ban le par ini video barok dari kejing lai isnei ki jongpi klusi bon kejing lai isnei barok ki jongpi but nga kermal benang ni shkhmat ngi wi pi weng dan hakamet kebukot bekhya but ngin dang la ban yeng yele ya uni khunyang jimpang da ka mensing bashir ham ka jing kerman da jing yarap iwe kini singi banwan ti mentawun wud ngin lech kini ki shikini ki report but ni report ki badan bat nga menta kalong ba ha perthei hi borok wei menta ki brig la yo ni khyang jingpang kalakot ye ka riu lak nyau prajar pras pa san phunyongut nadu bas dang ni jingpang bat nang ta ki breu ki ba dang dan hap deng jing sumar ye menta ki kot ka san lak san hajar sis pa du san ngun ki dan ru ki bala yo khia bil phas lagi jong ki yeng kisam bat kita ki dan kumbashis silak 10,000 khnai spa khat riungut te kidan ru ki badang dan hapo ka jing sumar na banta ki jing stam ji ki bajur na kada jung ni jing pang bar kita kidan ku balai 10,000 news pa nya riungut te kari na pedeng kiri bar khot ki ba lalam khamat ka babun ka ban bun uni khunyang jing pang ki bri bayo uni khunyang jing pang ka de ka US kamrishu ka China ningkong ka de ka babun tam re menta kala lam khamat deka Amerika bakata ka klakot ika shilak arp saw jar rus pa khnai punyongun henen kising hapor mangali ke video kapoi shilak saw jar rus pa nyapu ingot beri menta kala poi ka shilak arp saw jar rus pa khnai punyongun te ka bapenbut pat deka Italy ka bala poi ko makhnai po ar jar saw spa nyapu arngut henen kising ke Italy kala dan ni kejing yap tham ka bakrau bakata kala benamar baklakot ika hadu khandai spa khat khandai ngut ki breu ki baklat tang hapo arsaw kunta malaong ba kalalong kumba shuja klep bet ja rangai bi kawai bi kisnong teli bet kawai kisnong nang the namar khandai spa khat khandai ngut ki mensim ki ladu no nakadaw ju ni khunyang jingpang te kebalapen buat pat ha benta kabalai kerdan kabalai ke di China bakata kaladan kumba prapui hajar sospa live khandai ngut kaladan kejing hiar ha kejing bun ki bayo pang ti China ban namar ka jingla jongka bente la kambat ya menta ka India ka dan hi ha tu ka benta ka bang lai thu ha kini khindat singi bladap kata ka long ka dan ha kerdan ka pasau phuai ha ban bun kini kinong ki bri bayo ini khnya jepang bat ya menta hi ka hadu mangali ini ki report ka India ka dan kumba 10,000 arp sangur kita ki blayo ini khnyang jepang ti baro ko ikari briuru ki bla klan no kni khnyang jingpang ki la kod ka phunyongun te bat ki bla sha discharge no ni ki bla yo li phana shle jong ki yeng ki la kod ya khandai phun riungut baro ki bla yo ban tem no ito khnyang jingpang hapor badang sedang la yo ban tem no pila li phana shle yeng kisam ka la kod ikhnai phun riungut te nalor kata ka jela ka ba buntam kini ki bayo ini khunyang jingpang hangi hapori jongi kade hapo Maharashtra bakata kadon ko mashis pa prapun reungot ka hadu bangale ini video nalor renta penbut barka Kerala ya menta kadon ko mashis pa prapu armut kita ki bayo ini khunyang jingpang
te bat penbuat pat berkiwi ki jela ki ba dan lala ka jong ka lala ki jong ki jingkhen ki ai ni henrei ngakwa ban chu pen ba pi ni ko ba hapo north east ka jongi kani ka than chate lamingi kani ka bangi sa ki jela ki ba shakta hi yamenta ka debi tang Manipur bat ka Mizoram ki ba dantang iwe ibriu ibala ki bala yo marmar iwe ki bamutang arngut ha Mizoram iwe bat ha Manipur iwe kita ki bala yo ni khanya jingpang bat iba ha Manipur bidang apply sam karta laong batang kini khindat singi ki banwan on discharge no i nakadaw jong kata kamet ko jong i kala la ban kala kham yo khya no kamet jingi kala kham khya kham yo i jing khya te bat tang ini khindat singi banwan on pelat nyo ye i te nalor nang ta hapo Meghalaya ye kumbakalong hi menta padan menung no bayo belum ni hapo Assam dan ni kini ki benta ki bejan ba Meghalaya lait kana ka Mizoram bat ke Manipur te kini di khubor ki ba lingkot wi barit nakaliang ka jonga dengan tap pas koi ki video ha be dei bat ka imlang salang ka jongi hang ni bat ka perthai ki ba ka jing siam jing kendu jong ki breu ka perthai nomor jong ni khunyang jingpang ya kani ngan le ko video pak kabansawan ti nang yai page nang yai subscribe ru nang lap ki khubor ki bangala ban lum ki bangala ban ya samat phi ti ya mentahi kani tangkat ni sa sien kertai jo di Fernand Rani khublai